Kublai phi baro kini gilongi khubor bam takasi hagani gajing lang lewan shimben talangi officer sarkar kinong mi khmat shnong kinong rai bar ki pat ba banyak fran halor ki benta ba pher ki bede ba roi ka par gajing shimben ta ki pat ba nami khalaya kawai na ki benta ki ba kongsan jung ka program kanong gajing lang pat ba ban play pat ba ka chief minister artist engagement scheme kani ka scheme ka thumu ban kershan ya ki nong shat nong rai shnong ban kantiu ka sab jing le kai ban pene pensa ya kariti duster bat ka culture jung ka jilla langba kila jing ra ba jing ka bu ki ba khambon Sagaway par ka benta ka ba kongsan na gani ka sngi kalong ka jing thu pat ba ya ka waste management grading for localities kani ka grading system kalong ban itho bat ai jing ro ikishnong ki bla le bha ka jing dai ka jing khochnong ka jing ipin khot jabo ba ka jing penun kam hok ya ki rukom sumar maryam Hagani ka program on samru ikasir not jingero ba ki jingera pisa shakishnong ki ba jom na marga jing tre shitam jung ki ban pelong ikishnong ki ba khoj bar ki ba jirnga ki officer sarkar ki long bagani ka sinjam ka pen paw ki jing angnot jung ka sarkar ban kantiyo ka jing shim benta pat ba ka jingedai ka maryang bar ka roi ka par jung ka culture hammi khalaya Lakshmi Linti bak Chief Minister Connect Public Consultative Meet Kandan Benta Daki He Sarkar ki pat ba bak babun ki kinhun ba pher